Ka seng Khasi Student Union, KSU, mynta ka sngi ka 7 tarik u Nohprah 2023, ka la kynmaw burom ïa ka lyngkhuh sngi ïap kaba 29 jong u President barim ka seng, u Late Bull Lyngdoh, da kaba pynlong ïa ka jingbuh syntiew ha u mot sahnam jong u, uba don ha Malki. Ha kane ka sngi, la ïadon lang i para trai jong u Bah Bull, i Kong Hana Lyngdoh, ki nongïalam ba ha khmat ka seng KSU seng kmie, ki nongkitkam, bad ki dkhot ka seng na ki unit bad circle bapher bapher. Samla Clean Star Shabong. Samla Spine. Nga khot sha samla. Khamtam ruh ha ba ïai kynmaw ïa u Nongduwai. Baroh ki snem kiba la leit noh ïa. Oi ïa ngam don. Nga long tang u briew. Nga lah ïa ïa ai nguh ïa ki namar ba ki ïai kynmaw ïa u. Ïa u pen ba im ïa u. Hynrei ïai ïa. Hynrei ïai ïa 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 ïa. Ka i sam i Blei i ba don bor am e. Khamtam ïai ïa i nang lah ban ïai. Kam. Ïa ka ri ba ïa. Mynta lynti ïa i baroh sawdong, la ki don hangno hangno ruh ïai, lynti ïa i baroh sawdong ïai, la ki hima, la ki riew bymman, la ki riew sniew baroh. Ban ïai baroh. Sarong ba ka la pynmih ïa u Bah Bull N Lyngdoh. Mynnin ka sngi ngi na ka liang ka media unit jong ka KSU ka la pynmih i jingthoh iba lyngkot shaphang ka jingïaid lynti bad ka jingim bad kumjuh ruh ka jingïakhun ka jong u Bah Bull bad ki dkhot jong ka KSU ha kito ki por kiba mynshuwa. Bad ki don ki dur ruh ba ki la phah, te nga la buh hapoh ka WhatsApp status jong nga ïa ka dur jong u Bah Bull N Lyngdoh ryngkat bad khyndiat khynsoit i jingthoh. Bad nga sngewkyndit thret haba ki don katto katne ngut ki rangbah napoh jylla Assam kiba dei ki nongkitkam jong ka All Assam Students Union ki la comment bad ki la ong ba ki la thoh ba he is a leader unmatched till today. Kaba mut u dei u nongïalam uba ym don ba lah ban ïanujor haduh mynta. Kaba mut ba ka jinglen lade, ka jingaiti bad ka nam jong u Bah Bull Lyngdoh kam kut tang ha u pud u sam jong ka Bri u Hynñiewtrep. Hynrei baroh kawei ka thaiñ shatei lam mihngi ki ithuh bad ki kwah ban long kum u Bah Bull N Lyngdoh. Bad baroh kawei ka ri India bad baroh kawei ka pyrthei ki tip kaei kaba u leh u Bah Bull. Hooid, kiba bun ki bym dei na ka jaitbynriew ka jong ngi ki kynthoh laiphew jait laiphew rukom, ki kynnoh ym tang ïa u Bah Bull hynrei ïa baroh ki nongïalam jong ka KSU bad ïa baroh ki dkhot jong ka KSU. Ki kynnoh ba ngi leh donbor, ki kynnoh ba ngi long communal, ki kynnoh ba ngi long racist. Hynrei ngi kiba don hangne ha la ka jong ka khyndew ka shyiap ngi tip bha kaei kaba ngi leh, kaei kaba u Bah Bull u leh. Kaba sngewsih ba ym dei tang ki bym dei Khasi kiba kynthoh ïa ki nongïalam jong ka KSU bad ïa ka KSU hi baroh kawei. Hynrei ki don nalor ki nongshun jong ka jaitbynriew, ki don ki kruiñ jong ka jaitbynriew kiba la long kita ki nonglilam jong ka jaitbynriew kiba la pyndonkam ïa ka jinglong jong ka jaitbynriew ka jong ngi ban ïa bishni, ban ïa wah dong, ban peit mat dong iwei iwei. Ki pyndonkam da kiba ki shna da kita ki khana lamler ban kynnoh kiba laiphew jait ki laiphew rukom ïa ki nongïalam jong ka KSU, naduh ka body jong i Bah Michael Syiem, ka body jong i Bah Paul kumta ter ter, ka body jong i Bah Daniel bad haduh ka dei ka khyllipmat kaba mynta. Ka jingthmu, ka objective ka jong ki hi kam dei namar ba ki sngewkhia ïa ka jaitbynriew lane ba ki sngewkhia ba ka KSU ka long kum kata ka ding pynkiang ïa kata ka development ne ïa kata ka roi ka kiew. Hynrei ka jingthmu ka jong ki hi kumba ki ong ha ka ktien phareng kata, phareng ka ulterior motive ka jong ki ka dei beit ba kin ïoh ban pynhun ïa kine ki mynder ri kiba la thong ïa ki da ki spah tyngka. Ngan ong ïa phi para doh para snam para dkhot ba ïadon hangne ba ka KSU mynta la 45 snem ka la shakri ïa ka jaitbynriew bad kam pat ju don ha ka khep, ha kano kano ka khep jong kine ki 45 snem ba ka KSU kan shet kylla lane kan kynran dien ha na ka bynta ka daw bah jong ka ri bad ka jaitbynriew. Lada dei ba ka KSU ka long kumta mynshuwa, lada dei ba u Bah Bul u bakla mynshuwa, lada dei ba u Bah Michael u bakla mynshuwa, lada dei ba u Bah Banshan u bakla mynshuwa, Bah Samuel, Bah Daniel ki bakla mynshuwa, ka mut ka KSU ka la duh jait hi naduh mynno. Namar ngan ong nga ïa phi ba lada dei ba ka bakla ka KSU mynshuwa, nga mynshuwa nga dang khynnah ngam rat da join KSU hi. Bad ma phi ruh lada phi ïohi ba ki nongïalam ki bakla, phim rat da join hi ïa ka KSU. Kaei kaba pynlong ïa ngi ba ngin rung ha ka KSU? Ka daw ka long namar ba ngi ïohi ba ngi dei tang ka jaitbynriew kaba rit paid. La ker tawiar ïa ngi, la ker pyllun ïa ngi da ki jaitbynriew kiba heh paid, kiba don da ki 16 klur, kiba 10 klur, kiba 6 klur, kiba 3 klur bad kumta ter ter. Bad lada ma ki ki wan tang shi pawa hangne hapoh ri jong ngi, ngi la jah lypa, ngi la duh jait, ngi la long kita ki minorities. Bad ha kata ka por ngin duh ïa ki economical power, ngin duh ïa kane ka riti synshar kaba la seng duh long shuwa mynshuwa, ngin duh ïa ka political power bad ngin shah thombor, ngin shah leh ba heh kumba shah leh kiwei ki jaitbynriew pat kum ha jylla Tripura bad ha jylla Assam. Ka dei kane ka daw kaba pynlong ïa ngi ban don ha ka KSU, ba long katba long, jia katba jia, da ngi rit paid katba rit paid, hynrei ka mynsiem ka jong ngi ka long kaba rhem ban ïaleh na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew. Bad nga nud ban ong ha khmat jong phi baroh ba ki ju kren ki jaitbynriew ki ong ba dei tang ka KSU kaba lah shisha ban ïakhun ïa kata ka illegal immigration. Hooid, ngim pat lah 100 na ka 100, hynrei ngan ong ïa phi ba ka jingïaleh lane kata ka movement lane kata ka revolution kam dei kaba kut tang hapoh shi sngi. Ym pat ju don kata ka jingïaleh, ka jingïakhih, ka revolution kaba tang shi sngi lane wat tang shi snem ruh phin dep. Lada phi peit ka jingïakhih jong ki Naga mynta ki ong ka dei the longest armed revolution hapoh ka pyrthei. Ha kaba ka jingïakhih ka jong ki ka la kot la jan ïa ka 70, 80 snem. Bad ngan ong ïa phi ba ki briew ki ong ba ka KSU lano lano ruh kam lah shuh ban ïoh ïa ki jingdawa. Hynrei ngan ong ïa phi kumba nga la kren mynne ba ka revolution kam dei tang shi sngi ar sngi, hynrei ka revolution ka lah ban bteng ruh da ki spah snem. Bad kumno pat de ban ïai pynneh ba kata ka jingïakhun ka revolution kan neh da ki spah snem, kata ka shong ha nga ha phi iwei pa iwei ba ngin don kata ka integrity, kata ka principle, ka discipline bad kata ka jinglen lade, ka jingshlur ba ngin ïeng ban ïakhun ban ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Ki jingtynjuh kiba har rukom ki wan, ki lah ban wan da ka jingthombor, da ka jingkem, da ka jingbym jingtied ïa phi da ki bor jong ka aiñ. Ki lah ban wan ruh da ka jingkynthoh, da ka jingshah ber bih ha kiwei pat kumba nga ong ha ki kruiñ. Hynrei ngan ong ïa phi hapdeng kita kiei kiei baroh, lada dei da ka bor met lane da ka bor jabieng, ha ka thma hi ngim dei ban liem, ngim dei ban kynran pyndem tdong. Hynrei ngi dei ban ïeng rangbah bad ngin ïakhun doh ïap doh im beit kumba la leh u Bah Bul N Lyngdoh. U Bah Bul N Lyngdoh u la khlad tang ha ka rta kaba lung kaba u dang 42 snem. Bad hashwa ba un khlad, ka jingim ka jong u ka long kaba sohsat haduh katta. Namar ba ngan ong ïa phi ba ha ka por ba ïakhih pyrshah ïa ki Khar Nepali ha u snem 1987, bad ka jingïakhih pyrshah ban wanrah ïa ka lynti rel hangne ha jylla jong ngi ha u snem 1989, u Bah Bul N Lyngdoh u la shah torture, u la shah bom, u la shah tied ha kiba bun rukom, u la shah pynshitom, u la shah pynsaja ha ki bor ka aiñ, tad haduh ba ka met jong u ka la khrew, ba ka met jong u kam lah shuh ban kyrda. U la im ha ka jingim kaba jynjar, hynrei um sngew ei ei, namar kaei kaba u la leh pat de ka la wanrah ïa ka jingshngaiñ jong ka ri bad ka jaitbynriew. Shibun tylli ki shnong Khasi kiba la dei ban kylla ki shnong Nepali kum ki shnong Mawlai, Mawprem, Nongmynsong, ka dei lyngba ka jingïakhun ka jong u. Mynshuwa ka Ri Bhoi ka hap hapoh ka East Khasi Hills bad ki tip kum ka Ri Bhoi Subdivision. Bad kine ki poi ei ki la dawa ban pynkylla kyrteng noh ïa kata ka Ri Bhoi Subdivision sha ka Gorkha Subdivision. Bad kine ki long kiei kiei kiba ha kato ka por ki nongïalam jong ka KSU jong Bah Bul N Lyngdoh, Bah Herlam Bokwar bad kumta ter ter kim lah ban shah bad ki hap ban mih madan ban ïakhun baroh shi snem lynter haduh ba ki office ki skul baroh shi snem ki khang tad haduh ba kine ki mynder ri ki hap ban phet bak napoh ka bri jong u Hynñiewtrep. Kyntang ïa wai para samla to ai ba kum ki para doh para snam kiba don kata ka jingkitkhlieh ka jingïeit ïa ka jaitbynriew ba ngin ym klet da lei lei ruh em ba ngin ïai pyrto ba ngin ïai bud ïa ki matti kiba kine ki nongïalam kiba mynshuwa ki jong ngi ki la leh na ka bynta ka bha ka miat ka jong ngi. Kumba la ong u samla Eric ban lada jin lada dei bym don u Bah Bul N Lyngdoh ka mut ha kane ka sngi ngin ym ïoh pynlong ïa ka program hynrei kin don da kiwei pat ki jaitbynriew kiban ïeng kiban pynlong program kiban pynlong hartal kiban pynlong meeting ha kylleng ka sor Shillong. Ka dei ka kamram ka jong ngi ba ngin ithuh iwei pa iwei. Kam pher lada ka sorkar kam ithuh, kam pher lada ka sorkar ka kynthoh, hynrei lada u paidbah lada ki para doh para snam baroh ki ithuh ki kynmaw ka mut ka jaitbynriew ka jong ngi kam dei ka jaitbynriew kaba ïap bad ka dei ka jaitbynriew kaba im bad ka dei ka jaitbynriew ruh kaba ïakhun lane kata ka martial race. Tang lane ki kyntien mat shaphrang khlur ka ri im slem u paid ka bri Hynñiewtrep. To U Blei un kyrkhu lang ïa ngi baroh. Khublei shibun.